vlog te kumno ban lap ye kita ki reels lane ki video ki ba phi la page andre endok phi kumbak hendet pada ula ja no lap chure ye kita ki video lane ki reels ba phi la page apa Facebook dengan batai phi kumno phin lap ye kita ki reels ba phi kwa ban page biang ki recent reels ma ba phi page andre ki la ja haden ba phi kumbak ne kumno ma te lengan lej ba siapa ba Facebook kumtu nang tade ngin klik hak itu gi reels ma klik ye itu gi reels kumtu nang tade ngin klik ye untuk search bar kumtu nang tade klik untuk ngin pen tu by i tu betul reels you have watched klik see all tiang tu pin lap barok ki reels lana gi video gi ba phi dang page andre pada phi kumbak em ki ja no hang tu phin lap barok bat phin sa phi la ru ban page to te tu berlok